ikon pim kwa ban sumar banri. Hey hey, kakan thay ayu kuma pia bread pathar ya laki ikon kikti. Yala ikon pim kwa ban sumar banri. Imat nakakam kusbi jong pi. Lada pim la sha ya ka jing kwa brai jong pi pendon kam no da UCD. Enjoy hado bapendas no hon UCD ne I pel pelai na ka jing pun kon. Lada pim la sha ya ka jing kwa brai jong pi pendon kam no da UCD. Enjoy hado bapendas no hon UCD ne I pel pelai na ka jing pun kon. Yala I kalung waju bre pathar lada pim ri bhavan Aisha ki jaka sumar. Ken sumar kum ke khola jong pelai na ka jing snil le erain baca burong. Yala I kalung waju bre pathar lada pim ri bhavan Aisha ki jaka sumar. Ken sumar kum ke khola jong pelai na ka jing snil le pelai na ka jing erain baca burong. Lada day ba pi bakla banya thia samla wating banya thoya kik me kik pa was no le rain badang red karta shisien la bakla to kit yakalin kor ka bakya. Lada day ba pi bakla banya thia samla wating banya thoya